Ki khubor ka Batesi TV. Ka undi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ha kakat pratrek unailar arajar apsan. Ki pulet ka lomdeng jiri police station. Kila yo ya ka jing ujor bakawe ka khna. Kala syadung da uternya injek na ka terpeng kamon jongka. Ha ki arngot ki breu ki bam itu. Ki bala wan da ka skuti. Bat ki bala tap yala ka dorkman da ka helmet. Bat kani kala jahajan ka Bible Society of India. Ka badan hajayau. Kani ka jingja kala penbitar ya ki pajba. Namar ba ki suba ba kani ka deka kam. Kabala le de ki nong di drok. Namar ba la subaru ba ka jing syadung da uternya. Bala thep duk drok. Ka kerwok khubor na Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills. Uba Vivek's EMIPS. Kala ong baki pulit kila register case ya kani ka jingja. Katkum ki kendon jong ka section 123/125. Jong ka BNS. Bat kila sedang bantoket benia ya kani ka jingkeno. Hadin bala lum ya kisaki kisatar. Bat kisabut baro. Bat hadin bala deb banra ya kani ka kam sya yeng bishar. La penkot ya ka jing toket da ka baong. Bakani ka jingkeno kam day satya ka bala ja shisha kum bala batay ha ka ijar. Bat kani ka khana ka syuthong. Ka kurwa khubor kalong. Ba ya ka kaipot ka bakhadu ki pulet kin pha sya ka yeng bishar. Kumban syupan kan mauhang ni. Ba hadin bakani ka khana ka padang Don Khatsan Sem Karta. Kalayathu kumta. La penket ya ka sya Dr. H. Gordon Robert Hospital. Kabadon hajayau ban Pak Sumar. Hey, up, ruko. Shwa ba finchet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi, pat kamaryang rukum jo. Da ka bashet da ka ne ka umpnyang, kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante siya nala, ne bantang pendono. Henry, minta ka ruko, ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kani ko umpnyang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan ktasyo.